khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïai bteng ka sorkar Assam ban shna ïa u surok ha ka shnong Bakhlapara kaba hap hapoh ka hima Nongspung jong ki thaiñ khappud ka Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ban shim rai ban leit ai syndon da ka jingthoh sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ruh sha u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Kum ban shu pynkynmaw biang, ka HANM Western Ri Bhoi ha ryngkat u Syiem ka hima Nongspung u Paiem Frederick Syiemiong dang shen ki la leit ban pynsangeh ïa kata ka jingshna surok jong ka sorkar Assam, namar ba kata ka jaka ka dei kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka hima Nongspung jong ka Ri Bhoi District. Hynrei kumba ka long mynta, kata ka jingshna ïa kata ka surok ka dang ïaid shait shait bad hapdeng ka jingpyrshah jur jong ka hima Nongspung bad ka seng HANM. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka janmiet, u Working President ka HANM Ri Bhoi District lem bad u President ka HANM Western Ri Bhoi, u Bah Sumar Lyngdoh, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor kane ka jingwan kyntur pud jong ka sorkar Assam, wat hapdeng ka jingïaid shaphrang ka jingïakren pynbeit pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Ki la ong ruh ba kim lah satia ban shu sngap jar jar halor kane ka kam da kaba ban ruh wat ki bor sorkar ka jylla Meghalaya ruh kim shym la leh ei ei ban pynsangeh ïa kata ka jingwan kyntur pud bad pyntip ruh ba kumba ka long mynta, kaba sah jong kata ka surok ka long sa tang ban siang rong. Halor kane ka bynta, na ka liang kita ki nongïalam jong ka seng ki la shim syndon da ka rai ban leit ai da ka jingthoh sha ka KHADC, sha u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District bad ruh sha u Syiem ka hima Nongspung ba ki dei ban shim khia mardor ban pynsangeh ïa kata ka jingwan kyntur pud jong ka sorkar Assam bad ruh ban ïakren bad ka sorkar jylla ba kan leh ei ei ïa kaba donkam halor kane ka jingwan kyntur pud jong ka sorkar Assam. Na ka liang jong ngi ka HANM Western Ri Bhoi, hadien ba ngi la leit pynsangeh haba ïadei bad ka surok Bakhlapara, te ka jingleh jong ka sorkar Assam ka wanrah ïa ki kam pynroi kaba hapdeng ka jingïapynbeit pud bad hapdeng ïapynbeit sam. Te ngi wan hangne ban pynshai shuh shuh namar ba na ka liang jong ngi ha u bnai ba la dep ngi la leit pynsangeh, tangba kim sangeh shuh, ki dang pyntrei shait shait. Te ngim banse shuh ban mih shakhmat sa shisien bad ngin sa leit ban leit buh jingthoh sha u DC jong ka Ri Bhoi bad kumjuh sha ka District Council. Te kumta ngi wan hangne ban pynshai shuh shuh sha ki paidbah nongshong shnong jong ka hima Nongspung bad kumjuh ruh sha ki bor jong ka sorkar ba dei peit, namar kumba long hi mynta ka sorkar Assam ka wanrah ïa ki kam pynroi hapoh ka hima Nongspung. Namar hapdeng ka jingïapynbeit ïa u pud u sam kumno ka sorkar Assam ka lah ban wanrah ïa ki kam pynroi. Dei namar kata ka jingsngewkhia kaba jur ngi wan biang sa shisien ban pynpaw sha ki lad pathai khubor bad kumjuh ruh sha ka sorkar Meghalaya, khnang ba sorkar Meghalaya kan leh kloi kloi noh ban pynsangeh shuwa ïa kitei ki kam pynroi. Namar kane baroh ka dei ka jingfail hapdeng jong ki arliang ka jingïapynbeit pud napoh ka Assam bad napoh Meghalaya. Te kumta ngi pynpaw sha phi ki lad pathai khubor bad kumjuh ruh sha ka sorkar hi, khnang ba kin shim khia mardor. Pynshai shuh halor ka jingkren jong u President jong ngi na Western Zone, ba katkum ka jingtip jong ka HANM ha ki por ba la dep noh ka la leit ban pynsangeh ïa katei ka surok. Namar katei ka jaka ka dei ka jaka jong ka jylla ka jong ngi, kaba ïeit ka jong ngi, kaba hap ka hima Nongspung. Te katno ngi don hapdeng ka jingsngewlyngngoh bad jingsngewbynnet ka jaka jong ngi kan leit sha Assam ba kan wanrah ïa kata ka roi ka par lyngba ka sorkar Assam. Namar kumba ngi tip, mynta ka dang ïaid ka second phase jong ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka jylla, hapoh jylla Meghalaya bad ka Assam. Te balei katei ka sorkar Assam ka shu leh matlah bad khlem don jingtip ei ei ruh em haba ïadei bad ka Council lane ka jylla jong ngi. Te na ka liang ka seng hi mardor ka pynrem jur ha ka jingleh jong katei ka sorkar Assam. Te ngi kyntu ba lyngba kane ka message lane ka khubor ngi ai sha ka sorkar Meghalaya ba kan dei ban shim ka jingbatkhlieh lane jingshim khia noh mardor haba ïadei ka jingpyntrei ïa katei ka surok kaba la pyntrei da ka sorkar Assam. Kumjuh ruh ïa ka hima Nongspung ngi kyntu ba ka dei ma ka kaban ai jingtip mardor wut wut hapdeng katei ka surok kaba dang pyntrei da ka sorkar Assam sha ka District Council, sha ka sorkar jylla jong ngi ha ka jingdon ryngkat lang jong ka seng. Namar ngi kum ka seng ngi sngewbynnet ba ki jaka jong ngi kin leit sha kiwei pat ki jait, sha kiwei pat ki jylla khlem da don kata ka jingpynbeit lane ka jingtip lang jong ki arliang mamla. Te nangne shakhmat Na ka liang ka seng ngin ym shym klik ki, ngin leit mih mardor sha DC ba dei peit ïa ka Ri Bhoi ba ïeit jong ngi. Kumjuh ïa ka Hima Nongshipung bad District Council ka dei ban shim ka jingbahkhlieh bad ka jingkitkhia halor bad ka surok kaba la shna sorkar Assam.